mynsiem jong Emelinda Dkhar bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingkyrkhu jong i Evangeline Dkhar ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Ospar Shangpliang bad ki ïing ka sem baroh kawei. Duwai ruh na ka bynta Rolima Wahlang bad Leonardo Wahlang, Prince Enrico Wahlang bad Lutfur Rahman. Duwai ruh na ka bynta Riolinda Lyngdoh, ba in dup ïa ka jingkoit jingkhiah. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai U Bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai. Da kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai U Bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step. Ngin nang wanrah ha U Jisu ïa baroh ki jingthmu jong ngi ba un dup kyrkhu bad un dup pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, na ka bynta baroh ki khun kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention. Khamtam eh kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, ba kin shem jingtyngen lyngba kane ka Bible Convention. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ngin nang sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi, halor ki pop jong ngi, halor ki jingduna jong ngi, halor baroh ki kam kiba ngi leh pyrshah ïa ka jingkhuid ka jong U Blei, jingkhuid jong ka bneng. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ai bor ïa ngi ban pynbeit pura ïa ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban ïaid kum ki khun jong ka bneng. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait kut ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga pynlam ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to ïarap ko nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to ïarap ko nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh, na ka bynta kiba rakhe ïa ka sngi kha, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ka Bible Convention, na ka bynta baroh ki khynnah ba don don hapdeng ki jingpynkhreh, ki exam bapher bapher, ba ka bor Jisu nang paw ha ki. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, uba da ka jingïaisbun jong me hi, ki ringngeit jong me ki lah ban tyrwa ha me ïa ka jingshakri kaba dei bad kaba don burom. To ai ngi kyrpad ïa me ba ngin mareh pynkloi khlem jingtud sha kata kaba me la kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Philippi. Ko para, ngi keiñ ngi long ki jingotsher bashisha. Ngi kiba mane ïa U Blei ha ka mynsiem, bad kiba sngewkhraw ha U Khrist Jisu, bad ki bym shaniah ha ka doh. Lada ngi heh lade, nga don ka daw ban shaniah ha ka doh ruh. Lada uno uno u tharai ba u don ka daw ban shaniah ha ka doh, nga don kham palat. Nga la shah otsher ha ki sngi baphra. Nga dei na ki jait briew Israel. Na ka jait u Benjamin, u Hebru ba la kha na ki Hebru. Ha ka jingïarkhie aiñ pat, u Pharisi ha ka jingshitrhem niam, u nongbanbeiñ ïa ka balang, ha ka jingleh hok katkum ka aiñ, nga long uba khlem bud nam. Hynrei ïa kano kano ka jingmyntoi ba nga la ïoh, nga ñiew ba ïa ka kum ka bymlarkam na ka bynta U Khrist. Toi nga la ñiew ïa kiei kiei baroh ki bymlarkam namar ka jingkordor eh ka jingtip ïa U Khrist Jisu U Trai jong nga. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 105, nombar 795. 795. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. Hato ainguh ïa U Trai Kynrad, kyntiew kyrteng jong u. Pynbna hapdeng ki jaitbynriew ïa ki kam ba jong u. Ïa la pynbna ki kam phylla la jingïaroh tyrwa. To sngew sarong bad to leh kmen phi kiba ïeit ïa U Trai. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. To da pyrkhat ka kynmaw ki kam phylla ki rai bishar jong u. Khun Abraham, ko khun Jakob, phi ba la jied U Blei. U long ma u U Trai jong ngi, U Nongbishar pyrthei. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. Alleluia. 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 To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi, ong U Trai. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la wan tur shajan ban sngap ïa U Jisu. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïatnum, ki ong, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki nongpop bad u ïa bam ruh bad ki. Kumta u la kren ha ki ïa kane ka parshi. Uno na phi uba don 100 tylli ki langbrot, lada u jah noh kawei na ki, uban ym ïeh noh ïa ki 99 ha ri kynja, bad leit wad ïa kata kawei kaba la jah haduh ban da shem ïa ka? Bad ynda u la shem ïa ka, u bah ïa ka ha la ki tyrpheng, u da kmen, bad haba u poi ha ïing, u khot ïa ki paralok jong u bad ïa ki marjan marpa, u ong ha ki, to ïa kmen bad nga, naba nga la shem ïa ka langbrot jong nga kaba la jah. Ha kajuh ka rukom nga ong ha phi, yn don ka jingkmen kaba kham khraw ha bneng namar uwei u nongpop uba kylla kaba mut ban ïa ki 99 ngut ki bym donkam ïa ka jingkylla ba mut. Ne kano kano ka kynthei kaba don 10 tylli ki sbai rupa, lada ka jah noh ïa kawei ka sbai, kaban ym ong tang ïa ka sharak bad sar ïa ki ïing bad wad bniah haduh ba kan da shem ïa ka? Ynda ka la shem, ka khot ïa la ki lok ki jor bad ki marjan marpa bad ka ong ha ki, to ïa kmen bad nga, naba nga la shem ïa ka sbai kaba nga la jah. Ha kajuh ka rukom nga ïathuh ïa phi ba ka don ka jingkmen ha khmat ki angel U Blei na ka bynta uwei u nongpop uba kylla kaba mut. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ki jingpule mynta ka sngi ngi ïohsngew shaphang ka jingwad bniah ïa kiba la jah. Bad kumjuh ruh ïa ka jingkheiñ duh jong u Paulus bakhuid haba u la shem, u la lap ïa U Jisu ha ka jingim jong u. U Paulus bakhuid u la kheiñ bym larkam ïa ki jingmyntoi baroh kaba u lah ban ïoh na kane ka pyrthei haba u la sngewthuh ïa ka jingkordor jong U Jisu ha ka jingim. U la ñiew bym larkam ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. U la kheiñ duh ïa ka spah jong u. U la kheiñ duh nadong shadong namar u la ñiew kam kyrpang ïa ka jingïadei jong u bad u Jisu. U long uba riewspah, kaba mut haba u ong, nga kheiñ bym lyrkhang, nga ñiew bym lyrkhang ïa kiei kiei baroh. U la kheiñ duh ïa kiei kiei baroh. Namar u don ka spah, u don ka nam ka burom, bad um shym la ñiew ïa kito kiba kongsan naduh ka por u la ïohmad ïa u Jisu ha ka jingim jong u. Bad kiei kiei baroh kaba u don, lada dei ka spah, lada dei ka nam ka burom, lada dei ki paralok, lada dei ka jingstad, lada dei kiei kiei baroh ba myntoi, u la ong, naduh mynta ngam donkam shuh ïa kita. Lada nga ïoh ne khlem ïoh ruh, ngam khuslai shuh halor kata, namar ka jingkhuslai jong nga, ka jingïeit jong nga, ka long tang na ka bynta ban pynhun ïa u Jisu. Lehse haba ngi peit kum kane ka jinglong jong u Paulus bakhuid, lehse ki paralok jong u ki la rkhie beiñ ïa u. Namar u long ba riewspah, bad u la ïehnoh na dong sha dong. Te lehse don bun ki briew ki la khot ïa u biej. Namar ka myntoi aïu phi bud ïa U Blei uba phim ïohi shisha? Bad na ka bynta jong u phi shah shitom katne. Na ka bynta jong u phi pynlut ïa ka por jong phi. Phi long ba riewspah shisha, te balei pat phi ïehnoh ïa kiei kiei baroh? Balei phi pynlut ïa ka miet bad ka sngi na ka bynta U Khrist? Ka myntoi aïu? Kane ka lah ban long ka jingkylli haba ki paralok jong u ki la kylli ïa u, bad haba ki ïohsngew ba une u Paulus bakhuid mynta u bud ïa U Khrist lynti ba thymmai. Bad u Paulus bakhuid u ong, ka long kaba myntoi shisha. Bad na ka bynta bun ngut ki briew ka long ka jingbiej, kumba ma u hi u la hikai ïa ngi ha ka shithi jong u sha ki Korinth. Ka jingbiej bad ka jingstad. Bun na pdeng jong ngi, ngi donkam sngewthuh ïa kane ka jingkhot ka jong u Jisu. Dei na kata ka daw u Jisu u kren ha ngi shaphang pharshi jong u khun langbrot bad ka sbai rupa ba la jah. Arngut. Uwei u la ïehnoh ïa ka spah. 99, kaba mut u long ba riewspah. U long ba riewspah tam. U don bun ki langbrot. Lada dei mano mano ki ong tang uwei mo u la jah na pdeng ki kynhun langbrot, balei phi pynlut ïa ka por jong phi? Hynrei une u long u nongbop langbrot babha shibun, bad u la kloi ban ñiew kordor ïa uta uba la jah. U nongbop langbrot uba pynlut ïa ka por na ka bynta kiba tlot. Kane ka dei ka jinglong jong u Jisu. Bad haba u Paulus bakhuid u la shem, u la lap kane ka jinglong jong u Jisu ha ka jingim jong u, u la kheiñ duh ïa ka spah jong u. U la kylla long uba biej ha khmat ka pyrthei. Namar u Jisu u long kam kordor ha ka jingim jong u. Bad balei u Jisu u long kam kordor? Namar u Jisu u kheiñ kordor ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Wat lada u long uba pahup pahai, u kloi ban ïehnoh ïa ka spah jong u na ka bynta jong ngi. U kloi ban ïehnoh ïa ka jingim na ka bynta jong ngi. U kloi noh ban aiti ïa ka jingim na ka bynta jong ngi. Kane ka long ka jingmyntoi. Haba ngi duwai ha u Jisu, ngin ym mane ïa ki blei thaw. Ngin ym mane ïa U Blei u bym don jingim, hynrei ngi mane ïa U Blei ba don jingim shisha. Bad haba ngi aiti ïa ka por jong ngi, haba ngi aiti ïa ka spah jong ngi, haba ngi aiti ïa ka sap ka phong jong ngi, haba ngi aiti ïa ka jingkloi mynsiem jong ngi, ngi dang ïoh kham shibun ban ïa kaba ngi aiti. Palat ïa ka 99 kaba ngi don, ngi dang ïoh ïa kaba kordor tam ha ka jingim jong ngi. Bad kata ka jingba kordor tam ka long u Jisu hi. Na kata ka daw ki briew ki kloi ban pynlut ïa ka por. Na ka bynta kane ka daw ki briew ki trei shitom ban ïajan bad u Jisu. Te lehse bun ki briew bym sngewthuh ïa kane, ki rkhie beiñ ïa ngi. Balei phi duwai, balei phi pynlut por ban wad ïa u Jisu? Balei phi pyrkhing ïa ka jingim jong phi na ka ban leh ïa kiei kiei kiba sniew? Namar ngi kheiñ duh ïa kita kiei kiei baroh na ka bynta u Jisu. Haba ngi rai kut ban ym leh pop, ka don ka jingmyntoi ïa ngi. Haba ngi peit sawdong jong ngi, bun ki briew ki im khadar mon. Bun ki briew ki im pahuh pahai. Bun ki briew ki leh sngewbha ha ka jingim jong ki. Lehse ki rkhie beiñ ïa ngi. Haba dei ka por ban enjoy, phi pat, phi jied ban im da kawei pat ka jinglong. Kane ka long ka jingbieit. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi lap ngi shem U Jisu u long uba ap ïa ngi barabor. U Jisu u long uba wad ïa ngi barabor. Namar ba U Jisu u long uba wad ïa ngi barabor, ka la dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ruh ban im na ka bynta jong u, bad ban trei shitom ban wad ïa u, trei shitom ban im ryngkat bad u, bad ba ngin ym ïam shuh na ka bynta kiei kiei baroh ngi kynduh ha ka jingim jong ngi. Ngi kmen halor kiei kiei ba ngi dang ïoh na U Jisu ha ka jingim. Dei na kata ka daw haba ngi puson ruh shaphang kane ka kynthei kaba la wad baroh shi ïing jong ka ban wad bad ban shem ïa kata ka sbai rupa. Namar na ka bynta jong ka, kata ka sbai rupa ka long kaba kordor. U Jisu u long uba kordor. Na ka bynta u Paulus bakhuid U Jisu u long ba kordor. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ruh U Jisu u long ba kordor. Bad ngi dei ban im na ka bynta jong u namar u long babha. Namar u long babha, namar u long ïeit, uba ïeit ïa ngi, namar ba um ju ïehnoh ïa ngi marwei ha ka jingim jong ngi. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Eucharist bakhuid, ba ngin ym sangeh ban ïeit ïa U Jisu lano lano ruh em ha ka jingim. Bad ngi kloi ban aiti ïa ka jingim, ïa ka por jong ngi na ka bynta ban pynsngewbha ïa u. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin dup lah ban sngewthuh me long uba kordor ha ka jingim jong ngi. Palat ïa kiei kiei baroh kaba ngi don. Palat ïa ka spah ka phew, palat ïa ka sap ka pong, palat ïa ka jingnang jingstad. Me long uba kordor ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah laban hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, shong sha kawon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 379. Pdiang ko Kpa ïa u khun ba khlem, met u khun uba la kñia. Jingtyrwa ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sah, pdiang namar ba ïadon lang. Ki riewngeit Khristan baroh ba dang im ba khlad noh kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bym duh noh. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia ko Trai kan long ha me ka jingtyrwa kaba khuid, bad ha ngi pat kan long ka jingtei seh bakhuid jong ka jingisynei jong me, Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor bneng, bad ki seraphim ba la kyrkhu, ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paw. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin duwai ba ka bor U Mynsiem Bakhuid ban hiar halor baroh ki jingthmu jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba ngin dup long shisha ki khun kiba wad shidah ïa U Jisu, bad na ka bynta jong u ngi kheiñ, ngin ïoh bym larkam ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na ki jingpang bad na u ksuid u khreh na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pop, bad ngi die na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pop jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Paidbah bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh kiba la khlad na pdeng jong ngi. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba ngi buh ha khmat U Jisu, na ka bynta baroh ki briew kiba wan shim bynta ha ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba rakhe ïa ki sngi kha, na ka bynta baroh kiba jngai na U Jisu. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeit ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ha ka mih u Khun langbrot jong U Blei, ha ka mih uba kit na ka pop jong ka pyrthei, shu kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shuwa da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. Blei ko Kpa, Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me na ka bynta kane ka jingai sbun jong me. Me la aiti lut ïalade na ka bynta jong ngi. Bad me la pynkhrang ïa ka jingthrang jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba ka communion bakhuid, lyngba ka met bad ka snam jong me. Jisu, pynthymmai ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi, ba ngi kiba pang kiba shitom ngin ïoh bor, ki nongpop kin kylla kaba mut, ki briew kiba im hapdeng ki jingtieng kin laitluid, ba kin long kiba shlur, ba kin roi ha ka jingngeit. Ko Jisu ba ïeit, shim tip pura ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Namar me long U Blei uba ïeit ïa ngi, me long U Blei uba ïai wad ïa ngi, me long U Blei uba kynduh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingtreikam jong ka bor jong me ko Trai ngi kyrpad, kan nang khlaiñ hapoh jong ngi, khnang ba ynda la pynthymmai ïa ngi da ki sakramen ba kynjah bneng, yn pynkhreh ïa ngi da ka jingai jong me, ban pdiang ïa kata kaba ki kular, da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 533. Ka burom ha U Kpa bad U Khun U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Amen. Ko Khun Bakhuid jong U Jisu. To isynei. Ko Khun Bathyllem jong ka Maria. Duwai na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.